singer model singer na kota. Mostly kede haka pageantry hi kabanga into. Perlabi sa sisian pan ngat yang sngau bhai pi sya kani ka program Byrngia Ryngkat iba Carmel lengba ka Jingiaid Shai News Channel. Hakni ka por nga don ya i superstar. Ikong Lily Sawian kuma piju tep baro ma te kong Lily Sawian khoble shibon ka por ka jong pi ba pila pelat ka ni ka por ma Khoble shibon te ha ka ni ka por bania chakmat mong shua bangin ya poi se ki wei pat ki banta nga kwa ba phin pen itu shwai la di mo nga de I Adorlin de Kar Sawian but ka stage name jonga ka de Lily Sawian te nga shonga sa apo luwa mau prem ngithiang but yamata nga hikai school but kumta hi te kamu ka stage ni jopi ka de Lily Sawian dai Lily Sawian te hendra ka kerteng ka de Adorlin Sawian mo Adorlin Sawian okay yes. Tinang tade kai ka ba penoi fi ba knai kerteng de Lily Sawian dan ni ba kamlong special banta te te ka school name jonga na dum chai de Adorlin de Kar Sawian te hayeng pat I mommy papa ki khot nickname yang ama khot sen yang Lily so ta ka daw nga sngo nga connect bharo ya kata ka personality as Lily Sawian baru ngitip sapang jongpi manu bam tip ye Lily Sawian si semabu Lily Sawian te akan mau bet hoi kiu dai now katu jirai hoi kiu Tamo kapedi kabala produce dari Banshan dai ai di ba Banshan ru de si boni ba Banshan ru mo I bala produce gitu jiba I ba long nga I ba ma phi ba di ba Banshan ka tuka chemistry ban pemi gi Rwai ban Rwai ru ka cho ha ni ni ka ya Khoble shibon di bat kan ni paden hadu menu pila sedang ban Rwai so ngala sedang ban Rwai maybe try ki snem lai sau snem mudang red kumtu I papa ju smart baban hikai Rwai ki Jingiaid na po ki kot Jingiaid hot kum kita ki Jingiaid ki ba lingkot ma te me iru iju Rwai hi te nga sutanat hiru bangan hot hikai na kita ki snem kumta hi te suki I ong kade Banwat yaka ktinjong ni atrayarap yaga habanda shem yu jisu unong pen imbabha ka competitions ka ba like the biggest competition mo kamangi ka competition ka bala he do ka ba pi like shimanta okay so ki bon ki competition ki banga shimbenta kita de ki north east level ko tinga yo ro ya ka miss north east ro de ajar arpo shaban wan covid miss north east long pidai model ro na second runners out ne Lily ide inong Rwai kam model singer model singer na kota mostly kede haka pageantry hi kabanga into kanong Rwai mo kanong Rwai ki platforms ki bala he ha ki ba pila perform Kidon hi kumka Hills Festival ro arjar khatpra to kede ka sin ke beningkong ba ki pen right like ya nga but I Banshan kata ro ban long with a DJ set mo ya right kum to tinang tungi yo ro ban shembenta ngayo ban shembenta ro ka cherry blossom na do ka first cherry blossom kata arjar khanreo ya arjar khanreo khanyo khatpra khandai but akoi Dengan sngo dap da ka jingkmen kan baki ibet ban ailat mo yang nya bat ya ka team ka jong arok bingin yo ban perform ni yo ban sei kisap ki jongi ta ni so tanat mo kita ka jinya Lynti jong pi jing yung ala mamu ki ha clear jing ram yung ala mamu eki no
kabede bat kini ki apa kabede begini ki zurai mo ni small ba phila yo ru ki awards ki per mo ki award ka ba he do ha ka jing mo jo pi ba phila yo ni ki awards kini ka award te kam de tamangan de ka jing don lang jogi banchan but ka whole team ka jongi mo bengi yo ya ka best music video kabala penyat da ka musician guild po Nagaland kada men 2022 last mention ni best palat dai kemun ba banchan ri lalong botlum bo syar khai tam ta jo ki haket ni karwai Siaw put petem dai kublai si ba banchan ro tok lili kum iwe na pedang ki Rwai ki bala pau khmat ha ka jela ka jongi ni ta ka jela men ong ro wat sha bar jong ka jela ro mo ke ai ke ba phiu ha ka ni ka Jingiaid Lynti jong pikum kan Rwai bo ka jela ka jongi bat sha bar jongi ke ai ba phiu bat ke ai ba phidan ban ai jingmot okay so ngai mentale ngai le bon bha ki khna samla ki badang red ro wala ki ba he ro em ki da kilong ka shlong ka jongi ka Meghalaya ka jongi te ka dap de ki khna ki nadu badang red hadu badang san ki balong talented bhate ki badon ya kata ka sap ka jongki yes so ngai kinaya ke te kowe ngide banyai ai men sem lang iwe te ne am pengen yai kersan lem yakiro haka no kam bakile kam de te tang habar Rwai ro ndai haka batem nang ta haka basad nang ta de haka basna jing sna kini ki business lagi bon ha beki triam ha te kilong so beautiful so nga ladang ado jing Carmel la jang ro nga yai hiban ngap ikutu I mean kalong kum ka message ma maybe God wants me to go through those hardship to find the light like find the light at the end of the tunnel ti saki ai pat ki nasi ki don ki music video la ne ki albums ki bedang mot ba pin Kawit ban release ta kan ban pai ba no kan so nadu bangi seng mengi like nadu bang sedang ban come as Sawian nadu arjar katlai hadu mentau snem tingin dap she post snem ade takti bajor ram ta kublai sibun ba ya ka production team jong pi bro ko wei ma kublai sibun ma ai ka to ko wei ka dur ka jong pi te ba apo po social media ba pi la long jong right parang ma Ketu ke music video ka kerteng hair ka bamud fly ka keren sepang ka Jingiaid Lynti ka jingim ka jongi te ba bon ki breu kin kren bon ki breu kin pet henry what I bakito ki negative comments ne anything but ki syak dokti ki syak no kan kim de ban put us down de ne am ringin ai bakito kin long kum ke kan long kasbo gum ka mau jam kum kasbo pengin nang yai tristam nang yai san but pengin ya Lynti lang mo like ka ong ba ka one of the lines nang to ka ong ba ai ki ti jong pima ngin ya hair lang te so ngidi ban ya rap lang iwe ngin ya dan ya kersan lang iwe kom tahi kentang ya wai shwa bangin sayo ban kut no e ka interview ban ni bat phi ma ni ko pot ni ti ka e ka khubor ka ba phi kwa ban pashat ha ni ko por lang ba jong ka ni ka news channel jong ni okay ka khubor bang ko ban ong te kalong ba wala dengi ya ka jingim ko jongi ada kalong ka ba ngin dapet kum tu ngin I kum ba ka long ka ba do kata Henry ngidi ban yai ngej hala jom to believe in yourself ma ba ngila ban poi sakatong lada ka kat ba kan kumno ro Henry ngin yai trishtom ban ngin yai 3 minute ban ngin bo ro ning kong how play ha ki jingdwai ngila ban poi sakatong kami kwa and I hope ba each and every one of you you'll find that thing you'll find yourself and remember to put yourself first and love yourself from the way they katahi I feel bon kibriu mentai they suffer like ke mental health problem and all so I hope that Buffin find strength in yourself and then you'll come out
you come out wonderfully. So, Te sementara dia kata kubur ke PI mo. Antam ni kan dia kata mentah ko pion kada gajing sisahi ba. Ki beri mentah ki ya mat bahai kan ka mental health mo mental illness mo. Tapos yo kan dia gajing stang gajing mo perkat. Ten rai kalau mentah ke PI mo. It is a sickness mo. Like kadai kan kibri kimdai ban long ban stigmatize ya kata di ban yarap lang hi so tenat bon kidan kini ki help group kidan ki clinic ki bayarap so that's really great kidan kum kitu ban yarap lang ki ba dan tu namar kalong ko ba sya ban yatho ne ki kin namar teng kimla ban ngotho ya ka Jingiaid Lynti ki so dan pat kum kitu ki professional pat ka yarap hama ya ki kan dia kata wat ka jing teng mo ni don ki parlok ki bai i tam ki jong ni ro te let's say kalau ngom ta kan ni ndai ban susah kut lot ha halajang yes share ro ben mi ro namar ba tang ba fi penlait kum tu ro sting ka mesem den tamangi hak ban long husiar ba deh ro pelai gi ba jom ka do not ki bai mo namar ba share kita gi mo bodo bon tip den ne don ki ba yarap ipi Gede. Penap tari pi. Oh my gosh. Kasi long bang tayo ni haban long. Yeah, long careful. Yes. Our true friends and ki family members kum tu the one we trust kum kita mah ki balak ban yarap ya pi ban kiu. Gede. Kade kata hai. Te kuble sibun sa sisian pat ya i kong nili mo ya kan. Kuble sibun Carmel. Sibun Hadap dak kecing te uble nang ku kerdo fi nang ai ka met ka bakot nang kia kerak kia stang nang ai Rwai ki bahit nak kapor te perlok sisin pat hakan kapor ni la poi isya ko kot jong kan ni ka program Byrngia Ryngkat iba Carmel sakubai ba Carmel okay sakai mafiro spenmi ki Rwai subang mo namar ki da so tenat ha ki Rwai ki jong pi ilong i nang Rwai ba tip top ba trim ha kuble sibun ali ba sisian pat kuble sibun mo ador lini kapor kuble sibun ya pi Carmel la biang an ni apun kon no hoi ndai ngarang tenat hi wing ni ai ya sia ni anai tamba kapor de mo ya kuble sibun ya parlok ya kapor ka jong pi la ai ni sisi ba pla ai apin jong sisi pat ban yo ban pe ya kan ni ka video te na kapor nangi kershan ini pada yang subhai pi mo di parlok na kapor bat kuble sibun ya sisi pan te wat pep ban pe ya kini ki program na kapor Byrngia Ryngkat iba Carmel mo na ka kenjat syai news channel sa simpat kuble sibun Berkat, yeah, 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 yeah. Lalu Rwai jingkela.